ka National Mineral Development Corporation lani ka NMDC ka palait kam bathamai mentau benai ki kerteng jogni ki kam kilang Kumno field attendant, maintenance assistant, blaster grade 2 bat ka MCO grade 3 ka last date lani ka tarik ka bakhado bapila ban submit ki application kilang Kumno ya kito ki ba apply online ki haban submit shwa lani ha ka live hoi tarik ubnai balai arajar apoi bai kito ki ba apply offline pan ki laban submit shwa lani ha ka tarik khatsan ubnai basau arajar apoi ki educational qualifications ki ba pidan kam ya kini ki kam kilang Kumno harum ya ka field attendant ka balai 100% lagi post pi haban pendap ya ka middle school lani class 9 hado class 12 lani pidan kam ya ka ITI trade ya ka bayahap ya ka ni ka kam ka tulap kadai ka prahajar shispa hado life hoi hajar praspa san pau ya ka kam maintenance assistant pan ka balaj shispa so pratli ki post pihak ban pendap ya ka ITI ha ka welding lani ka fitter lani machinist lani motor mechanic lani diesel mechanic lani ka auto electrician ka tulap jong kani ka kam kadai khat prahajar nyau spa hado life hoar hajar khandai spa so pau ya ka kam maintenance assistant pat ka balaj rapoi teliki post ya ban pendap ya ka ITI ha ka electrical trade ka tulap jang kani ka kam kadai khat prahajar nyau spa hado laipo ar hajar kandai spa sopo ya ka kam blaster grade 2 pidai ban pendap class 10 lani ka metric lani pidai ban ran ka ITI trade ha ka blaster lani mining made certificate but first aid certificate dan kamru ya ka experience ka balai senam ha ka blasting operation ka tulap jang kani ka kam kadai khat khandai hajar khandai spa hado laipusan hajar sopo ya ka MCO grade 3 pan ka balai khandai teliki post pidan kaman pendap lai senam ka diploma ha ka mechanical engineering pidai ru bandan ya ka heavy vehicle driving license ka tulap jang kani ka kampat kadai khat khandai hajar khandai spa hado laipusan hajar sopo ka age limit dan ka kerta ki badan kam kidai bakat pras 6 hado lai post 6 ka kerta ka balong relaxable kadai hado san 6 yaki schedule caste dan ki schedule tribe bat lai 6 yaki OBCs ya kito ki bakwa ban apply kini ki kam phila ban apply online dan offline ya kito bakwa ban apply online phia ban apply na ka website www.nmdc.co.in ya kito ki bakwa ban apply offline pan pihak ban pha ya ka application jong pi kum bakila ai ha ka notification jong kani ka kam bat pihak ban pha sha ka address kum kani bala ai hangne bat pihak ban tho ru ha ka envelope ya ka employment notification number ka kerteng jong ka post ba pi kwa ban apply ka kerteng jong ka complex lani ka project namar Lada phim tho kini ki aka ha ka envelope ka application jong pi kan sa reject